Shibenta banyada ya ka jing itana jong ka may mariang bat banyo ya ka umpam umdi ka bakhoy basuba na kalyang ka jeng seng samla jowai presbytery jowai lingba ka social and economic life development jeng seng samla jowai presbytery kalapalong da ka jing ban khoi clearing drive ya ki benta ka wa menteru ka badai ka nong basa umpam ya ka so jowai ya ka ni ka jing ban khoi lasdang ha ka por khanda shteng na du ki benta jong ka jaka jowai 3 yong riang ter shadu ki benta jong ka jaka tan umbam ha mupia ha kabala wan banya shimbenta shirham de dikhot volunteer na ki jenseng samla balang ba pher ki ba ha phapo ki laitali jenseng district kata jowai thad labo bat mustam a shwaban stang jing pen khoi la pelong ki jing duai bala lam khman daw temen basan pl dakar ha ka jing don lang sketri jsgp madi paslin ha kaba nakaliang utemen basan SS shooting ubadai chairman JSJP ula ai ki kintin priang snobha shabaro ki dukhan volunteer ki balawan shakane ka program jingpen khoi ya ka wa mentudu kumbala penben layathu ba kani kadai ka sin baning kong ya ka social and economic life development jeseng samla jowai presbytery ban shim ya ka ni ka benta ban wanra ya ka jingkho jingsuba ya ka wa mentru ka balasdang ban sha penjulor ha ukhun ben riu ha ki babun ki benta nadu ka jingbrat pathari ki nyun ki nyer bat ka jingpen tu ya ki jakhlia babun jan sha ka benta ka wa kum ka jeseng samla presbytery kadan ka benta ka bakraw bat ban le halor kani kumta kala shim ya kani kalan kum ka jingstang ban wanra ya ka jingbha jingmyan na kalyang ka jeseng samla presbytery kan dang bateng byang ban shim ya kum kini kilan ban yada hi ka jing itanat ka may maryang ha ka jo ka por ka bu ka jingken tu kum ju ya ki nong khwai bakin long ki bale khu ha ka por balet khwai do kha namar bon sin ki nong khwai ki shet brat pathar ye ki nyut ki ner hadin baladap penan kam khamtam ye ki plastic bat ki klong na lor ki we na kalyang ki dukhat volunteer bakun thop na du ki samla ken thei ki samla shinrang ki dukhat ka jenseng samla jowai presbytery ki pastor lembat ki weide ki riu rangba ki balawan bani shimbenta shitraham ban khar ya ki nyut ki ner ne du ki plastic ki klong bat ki weide ki jakhlia ban penlum penlang shi jaka ban yo thanglot ya ki la penkut ya kani ka jing penkut cleaning drive taki kintin ai khublei no sketri ka social and economic life development teman basan DWC Shulai bat ka jingduai penwai na u reverend ki dakhar ka social and economic life development JSGP kapu ka jingkarpar ya boro ki nong shong shnong ki badan talawar jonggawa mentru bakindan ka jingkit kli ya ka jingpen khu jingsuba bat numbrat pathar ya ki jakhlia shaki benta kawa mentru kabadai ka nong basa umbam committee ha kawa u pungkhoji yagani kawa mentru kamte dapha yagani kam chaka jingsen samla juai presbytery bad nagaliang yung ka dapdiang go yagani jingterwa yung i bad ibor ki ka committee u pendep yagani kam tetib iwagani ka committee man ko kure nagamta ka bahaga miat haga imlang haga salang te kamte lengba yung pi ki volunteers na ki jingseng samlaw pero po ka presbytery yawani kat ni dia bon bahai pat kermen nu ka kam ko makhamad yung i uman ko ka kam ko laibat ko larenti bar ko job kani ka sngi nakabenta ka burom ko yung blai dalam lengba yung pi kermen skemi wagi won ki won ko tapan bai ni ka committee le uman ki ko job